Hatu pidon kam mau ria, mau salin, mau thuk, mau kenro, siap siap lom, siap plaster, lana pidon kam mau blok bat ki wei ki jindon kam, habatai jingtai. Phone haune unumba, nyau not san, nyau kendai pran nyau iwei sau, bat ninwan penpoi mangi. Hado ki jaka, bapidon kam. Kajing sakri bahok bat basida, kajing sakri bapin lain, na kajing lut phut, kapisah, kuble sibon. Ngapadang sobaya pi baroki paraloki parajor sasisin siakaneka channel kisawayom da paralok akaneka step kapamenta sasisin biang ai hublaya pi paralok parajor ki baju ajing kersian kaneka channel takaba share takaba subscribe takaba like takaba page ki video nakaneka channel badaka haju kapor takaba comments bad ajing mun nakapor sakapor baleng ba kajong pi kajong ba kajing kersian kajong pi ka ai simpan yangi panginang laman penmi yaki video nakapor sakapor nakaneka channel te parlo kaneka por ko bani phai biang saphang ka kamsan perthai haka jela Meghalaya ka election MP jang house nam arajar arusau kapan i baki pajba akilangi ya kata politics ni kata san perthai ta kajing penbit kajing pensngoba kajing penhun lani kata kajing penkemen yaki pajba ka por election han raya hadin ka election kita ki kandidat lani kita ki bajob kin suja no jar na kin trai kat kum kamon ka jongki haka bateng teng wat unum bar phon hadin ka election ki kaliang no namarba ki thaj bad ki yo ki pajba ki kor yaki yo ki pajba ki kontak yaki lo yo ki pajba ki phon yaki resua ka election bad ki do thia ki do dam ki penbiang kata baki kuaki ai ke baikot bais laki ai ki kata badan kam ki lakuan bat ki penito itaw la de lay hadin election ki long na da kum waipan hakana ke election ampi jong snyam arajar ar pusau i baka jingkala kala perba hakaba yo iba candidate ubaki pat bagi kersian ki pelut ki pensep ki donation bat ki lagi hi ki jingyalang baper da ka pelut na pala jong yo iba kana ka utaw kandidat ubaki pajbaki la kumta patau kandidat yung ka parti VVP ula kelalong unong job bat ula job kajing job kam desu kajing job ka ba kandidat rek ni kajing job put ka ba pen iba pleng ki pajba ka jelah kilangia kata ka politics ka ba supen bet ka ba supen skutenan tangah ka por election handrai hadin ka election pat kilong da kum wepan menta kila kwa ba kata ka politics kan long no kata karukom ka ba khoj ka ba suba ka ba kipat ba kila ka ba kin utau ba kwa si saw ba thang sia un aga jing sakri ka ba baro sans nam anda ula job la se kana ka jing long jong kipat ba kan long ka jing kela jong kipat ba ka jing wan kata ka jing kela kalong na ka benta ka ba bahaban tada kipat ba ki su tho si sia ha kana karukom klempep kan sawan ka jing kela namar ba tada upat tada utau kan dedit pelut pisah ane pelut ai kipat ba hi pelut haka por election kan pelut ai ban utau kan dedu habai ban tri hok namar ba don kam hi ban yo nong naka ai ka ba ula pelut rei kum balong ha ki election ki bladam ki babon ki kandidat ki pelut ki klur tengka ban job election naka kadau hadin bela job ki haban penmi ka doka ai ka ba ki lalut naka kadau kalami bonsen ki rukom trekam ki bom hok ane kita ki rukom trekam ki balong deko no haka liang ki ai baro hapoka jela Meghalaya rei ke jinglong jong ka election naka ki pajba ki nya akan ki jinglong klempep ka jing pha kan sawan haka jelahi baro ka we te paralo kan ka porban nginya phai sakane ka election MDC ka ba ansalong no haka arpuai dari ubenai ba ar usnam arajar arbosan haka bagi sapet pada hakane election MDC pat kalong kumno hato ki pajba kinya ina hakane ka jinglong ane ki pajba kin kelano dakawe karukom ku balong mentang yo iba ka election kala kamlong jar kam dalong aku mahagi por ke bamen suah haka basi arbnai lane lai benai suah ke election ki pajba ki lai song sit ki laya lamet kayeng ki la lamet kali meeting bat kila bon kita karukom ka jingnya pensengo bhai ki pajba andre ku balong menta kala don stang kumba khat khandai lain arphus ngi ban poi saka tingnya thabot rei ka election kadang long hijar bal se kane kala ban long na kadau ba ki kandidat kim da pelut syuk kum haji por ki bamen suah kim da the pistol ne kim da pen wan ra syuk ki kam ki ba long kum haji por ki bamen suah ban pesu ba ki ba rei la se ki menta ki las dang ban su thu ba menta ki lein no syuk ba da ka jing i da ka ta ka men se man sakri hok ya ki pat ba ta paralong
akan ka por la se ngasuka ban batai ha ka hane khandiat ban jo pensiai ban ya keren hane khandiat la se hakine ki por fi asngeu ba ka jing keren bara bor ka dai na ki candidate na ki political party ki ba pensiai ki ba keren handai hakine ka por ban kali yang ka jonga aku ban mi na kali jong ki paj ba ban keren ni ka ban pensiai klem dai sak liang segino ki political party hang keren ni ka balong pedeng ka ba ni kum ki paj ba ginang manjid hakane ka election MDC ta paralong aku ban ra aswa hakane ka por ba kajing yala hakane ka election ka bamtal se wala kam dai na kam takas sorkar wala kam dai na kam taka election MLA nda yas ngau ba ka election hi kan dai apa dengan sorkar bat kilang persya namar ba ki parti ki bayang election hakane ka MDC ru ki dai ki parti ki ba sorkar ba ki parti ki badun hal yang persya de hakane ka por ini apia arliang apa dengan ki parti ki badun hal yang persya bat ki parti ki badun hal yang sensyar habang ong ki parti ki badon yang sensyar asanya kan tulang ki parti ki babat ya ka isi hapo di konsil bar ka jo kapor ki babat ya ka sorkar hapo ka ne ka jelah jongi la ne ka sorkar MDA tu te paralog la ya phai sa kita ki parti ki badon ka sorkar la se phela tim phela i bah ka ne ki snem ki bala no hadis konsil la bad ka NPP bad ka kongres pada pok ka sorkar pala bat duk ka UDP HSPDP PDF ka bala khalam ka bala duk no bat ka NPP bat ka juga por ka tukat nengut ki independence kandidat ki bala pelong kata ka sorkar MDA tu ki basong hal yang persiapan kembalong menta ki dan setang ka parti TMC bat kumjuru ka parti VVP te halarang pai sakane ka election ka bamenta inya jet ken inya pajak hakan ko min jet ya kita ki kandidat ki ban penjob lana ki bangi dai banjil lana kita ki bangin ai ka jing kersian hakan ukur ko min dai banjil kana kalong kading kana kaleng ka tang ka jing penpau ka jong ai ka jing sneu ya ka ta ko ka bakum dong injit ya kina ki kandidat hakan ki election MDC paralog na kaleng ka jong nga sneu ba kana ki election MDC ka bamenta kadai kata ka rukom lana kata ka bangi dai banjil kata ka rukom ka ba injit hap dang kiliang sensiara na kiliang persya hakan balai injit kiliang sensiara yang persya kumno injit ka ladangi ko banjil kiliang sensiara cuba menta ladang ikum ki pajba ni jet ya ki kandidat ni ihun ya korukom trekam jong ka sorkar ni sultanat ya korukom trekam sorkar ni lak biang ki kam ki jam yo i bukan ka sorkar ka trai si sia ban penkiu ya ki pajba ban penkiu ke norep ban ai kam ai jam ban penmi ka belagas ni ban penmi ki bagi pajba ki sultanat lana ki pajba ki yo jing mentoy lana ka lakeu kata ka jela ka jong ni hapok jong jong sorkar ladang yo i bakane sorkar kala bah do kata-kata klempem ni de ban ai jubam ya kan ka sorkar da ka bekersian ya kan ka sorkar da ka ba ajing kersian ya ki parti ka ka sorkar kumbalong ngala ka ba ka kongres nah hakan ka por na ka ba ka kongres ka wen ki parti ka don benta ban batlang ya ka ka wen ki parti ka don benta ban batlang ya ki isi hadir konsil na kata-kata ngasim ka wen ki parti ka don ya kalian sensyar nama ka isi apa di konsil hado kini ki khendet tayo ki lale do ka kongres ka don lang ha ka isi na kata-kata ngasim ba ka kongres kadai ka don hakal yang sensyar ta kum ki parti na do ka kongres UDP HSPDP BJP bar juga por ka NPP ta ladangi subuh mental ladangi tenat sisial ladangi sngo kumban ai ke jing kersian ladangi yo i bakane ka sorkar ka trai sisian ka bentau paj ba kala lawan rahasia ke jing kala lawan rahasia kata ka roy ka par ka jing mento ya ki paj ba kala kan tewe ka yo ka kot kala kan tewe ka burom ka jela ka jongi mas ngoba ide banjit ken nai ya ken ki parti ka badon ka sorkar kumban ben ong ba o plang ki paj ba ki sultanat ka jing trai han jong kan ka sorkar han rai mentala dangi yo ipan bang ngim ya menjur bat ka sorkar ngim don ka jing ya menjur bat ka sorkar ka rukom trai kam jong ka sorkar ngim ya menjur yo i bakar jela jong i kala hiar ka belakas ni kala duna ke yo ka kot kala hiar bat kala ya ka jela la banda ka jing duk ladangi mi ya menjur ya ka ka jing la jong ka sorkar klempep ka naik election MDC kadai kata ka jubab ka ba ka jina kalian ka jongi kum ki paj ba in ajubab ba nyim hun ya ka jingi trekam ka jong pi nyim hun ya ka jing le ka jong pi nyim hun ya ka rukom trekam ka jong pi pidam pen kelano ai rukom trekam ka jong pi kanang bangi ki paj ba ngin ajing kersian ya pi bal ada nyim hun ya ka ai rukom trekam jong ka sorkar kelempem ni haban ajing kersian ya ki parti ki badon hakal yang persya ki kita ki parti ki badon hakal yang persya ki ba pen ya ki ba kun ya ka election MDC apo ke HDC bad apo HDC kumbangala ong menel sakmat ba don arteli ki parti ki badon hal yang persya hak sorkar bat kita gilong ka parti VVP bat haju ka por ka parti TMC kumbalong menta la se ngam tip na don la ka parti TMC ka penyahun
Na mi ke kandidat na ka parti ya kana ke election MDC ngam tip ngam bena si kapan yakun ngam tim lekum balong menta ka balak hamnya to kana ki pajbak balak ham bena ka balak ham ya ki social media hapo news hapo YouTube kada itang ke parti VVP ka ba don ka ba ke parti ka ba don ka yang persya ka ba yakun ya kana ka election MDC na kata ka daw kum ki pajbak ya dai ban simi kata ka rokom jit nong bi kamar ka rokom ka ba simple ba ka ba sok ba banjit injit nyihun ya mi rokom trekam jok sarkar dan nyimhun ya rokom trekam jok sarkar tada nyihun ya rokom trekam sarkar juga ya ka sarkar ajeng kersan ya kini ki kandidat jong kini ki parti ki badan ka sarkar Kongres UDP BJP HSPDP bat ladang nyimhun pan ai ka jubab ka baklan bang nyimhun ya rokom trekam jok pina kata kadang kersan ya kita ki parti ki badan ka yang persya bat klempem ladakan result jong ke election MDC ada kini ki parti ki badan ka sarkar ki job bon sit ki job bat ya ki isi hadis konsil la kalong hak HDC la ne HDC kinong plan se ki pajba ki dang huni ya korkom trekam jongi ka biang na kata-kata ki pajba ki dang kersian ni ban dang job bon ka ka election MDC hanrei ada ki pajba menta ki penjob kan dia sit ya kini ki parti ki badan ka sarkar kum ka UDP HSPDP BJP NPP Kongres bagi aibon saya kita ki parti ke badona kali yang persya kum ka VVP kasurkar kan perhal asin pleng sa ki pajba kim hun disai korkom trekam ka jongi idon ka jingduna haira ngi trekam bagi pajba kim hun ya ka korkom trekam jongi bagi kinla ban penbeng nah kata-kata ngasubo kana ka jing ajing mud bakar rokom trekam ngi bu kata korkom jid ya kinong mikmal ada ya kita ki MDC ya kana election MDC siya yung darbar sa tawan hapo KHDC pada po JHDC ngin suwi pelong tang arteli gilenti arteli gilat ladangi hun ya karukom trekam ka sarkar jit ya kandidat upaya hun naki parti ki badon hakal yung sensyar ladangi mun ya karukom trekam jong ka sarkar jit ya kandidat ubadon hakal yang persya kenang bagin ay ka juba ko baklan ba karukom trekam jong hingim hun rela lang hun pat donginya kersian ki parti ki badon haka sarkar ba saja sen biang aku apa pikir mau bagi parti ki balan don haka sarkar da ka basimlang hapo KCDC pada hapo ka sarkar kidon kilong hapo nakaliang ka sarkar kidon ki parti kun daduk ka kongres ka bala withdraw ka jing kersian ya ka isi hapo KCDC tang hak ki njetayo bala lino ngidon ru ka NPP ngidon ka UDP ngidon ka HSPDP ngidon ru harjo ka POR ka BJP di parti ka badon yang persiapan ngidon ka TMC ngidon ka VVP teh ngandam dabon ketin ngisai kondo biang ka pat ka video nginanya pensya nginanya keren nginanya kana tanah do ndapoi ka election nda dapoi ka singita bot nginanya keren siapa angkasan partai haka jela Meghalaya paralok ada fis ngoya hab ya ka ka bang keren ya ka bang ajing mud sumpah I like ini ka video but share ini ka video saki paralok jopi ndala da film sultan nat but I dislike ro lelai but na share ro saki paralok ki jongpi tada da begini sambiang ka wei pat ka video kublai sibon kublai si hajar ngo